Kani Kadai Kabate CTV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Shillong, Kalawe jongka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jongka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demthring Shillong but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kimat-kimat jangan negam janmit sengi balang ka santarik uluber arajar arpusan. Ngini sedang syuan na kimat kubor na keleng kejela. Menteri Rangba kejela babat ru ia ketenat pelatingka jong ke sorkar. Ula wanra ia ka mang tingka ke baduna shi hajar kendai spa nyupo keluar tingka na kementau senam arajar arpusan arajar arpun riu. Katkum kani ka mang tingka. Menteri Rangba ula ong baka sorkar kamang baka jengmi mentau senem kan long laipo hajar sauspa khatsan klor tingka kata da kaba kenlang ya ke jengmi kabak sorkar ke juyo manau senem kumtala antat baka jengmi baro kandai arfusan hajar nreus pa arfunyo klor tingka kat baka jenglut pat kandai laipo hajar lai klor tingka hakaba arpo hajar sanspa sanpun reu klor tingka kandai ka jenglut ka baka sorkar ka haban pulut haka shisnem bat kandai hajar sauspa saupunyo klor tingka pat kandai na kabenta ki wei pat ki jenglut ki bomyo i lepa bat kataru lai no ka ram baka sorkar ka haban siu arhajar sauspa reu klor tingka. MLA ka Voice of the People Party na Maulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang ulawan rakyat kamat ya kren hayeng dorbar tauan jong kejela halor ki jingkren menteri sorkar uba kermen shela syakilat patai kebor da kabaong ba ai bagi pait ba ka jaintia kin rai halor ka lentirel nai tuklar ki banabar. Menteri Rangba kejelau Konrad K. Sangmau lapan benar baka sorkar leng baka CM scholarship kan yarap pisahan reu hajar tingkah sisnem nagabenta ki samla ki bala puli ya ke kerdan bak hamsya jrong lani ki bala pendep ya ke metrik namar baka sorkar kalalap baki samla ki don kam shisha ya ki jingyarap ula ong baleng baka CM scholarship ka sorkar kan penelut kumba sau pupra klor tingkah ha ke sisnem. Menteri Rangba ula ong baka sorkar ka shim ya kani ka senjam na marba ka scholarship ka baki samla puli ki deban yo na ka sorkar pedeng ka pois lem palat patlada nang pen ai lepa na ka sorkar ru kan shim jing e na marba ka scholarship na ka sorkar pedeng ka rung betcha ka account jongki patlada nang pen ai sana ka sorkar jela kan rung pen ban arsya bat ka sorkar kan nem yo shu ya kani. Kumta ban like na kani kajing ka sorkar kan sedang no nado mentahi usnem ya ka CM scholarship. Haba jubab halor kiba bun kimat bat kajing kren kiba ki MLA kilawan ra hayeng dorbar tauan ke jela. Hagaba ki penpau ya kajing smokia halor ka jinglong jingman ka puli puti halor kajing kino hikai bat kajing bembiang ki yeng school. Menteri Rangba ka jela ula ong ba kidon bonjat kijing pihak pentai ya ki school. Ki school sorkar ki don ya ka LP school, ME school, ki secondary school, but ki college. Nalor kata ki don sa ki SSA ki ba bay pisa lang ka sorkar jela bat ka sorkar pedeng. Nalor kataru dang don pat sa ki school ad hoc lani ki deficit ki ba ka sorkar ki syuyarap ya ki kum ka grant. Ula ong ba haba ki nohikai ad hoc kimyo tulop kamut ban keno ya ka sorkar namar ba ya ki omshim la siu da ka sorkar henrei la siu da ka managing committee kat ba ka sorkar pat ka syuyarap ya ki managing committee hakadur jongka grant. Menteri Rangba kejela Konrad K. Sangmau lapen sngau hayeng dorbar tauan kejela ba ka sorkar kala shim ya kilat kelenti lengba ka market intervention scheme ban yarap yakin nong rep sensar bat yakin nong rep kwai lada ja baka dor sensar bat ka dor kwai ki hiar palat lengba kani ke scheme menteri Rangba ula ong ba lada ki tiet hayo yau sensar lai pusan ka kilo ka sorkar kan tiet san pusan deka bat hagani ka sien sedang kebanengkong kan tiet shwa tang praspa kilo na uwei nong rep bat kabu thong shwaban tiet tang na ki khat ar hajar ngot ki nong rep nrei ulai thu bahadu menta ki don tang shispa prapulai ngot ki nong rep ki bala register bat ka sorkar
Shusho ula ong balada ka dor kuai kadai prapunyu pia shikilo ka sarkar kan thiet hakador shispa shipho tungka shikilo bat kan thiet shwa tang saus pa kilo na ki shipho hajar ngot kinong rap u MLA ka jirang constituency u ba sostene so tunu lawan ra ya ka mat ya kren ha ying dor bar thau ain ka chilla halor ki kai phot ki balami ha ki lat patai kubor ya ka jingjabo palat kal air ha ki thain bernihat uba sotun ula ong ba kam dei tangkal air ba jaklia nang ta ka jing sawaru ka bala palat bat nalor kata sa ka jing smakiat ka jing smabiar bat ka jing sma rice biar ka ba puk ka ba kipat ba kim sngo la sho ban sha ula kentu ya ka sarkar lengba ka state pollution control board ba ka dei ban le namar ba ka khta ya ka kot ka khia jong kipat ba Unang yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma ula ong ba u menteri rangba ka jalau Konrad K Sangma ula dai ban bodin na ka sarkar pedeng ya ka jingdawa ban pentrekam ya ka airline permit ha ka jala Meghalaya kani ka jingkran jong u Dr. Mukul kalong hadien ba ka sarkar pedeng kala batha ya ka sarkar jala ban pen phaino ya ka pisa ka bakot ars pa klor tengka balamang house nam arjar khanyo na ka banta ban siu ya ka baikendo khnang ban yo shna ya ka lenti rel ka bapoi hado bernihat bat hanong ba shalong rei ka balami pat ka jing persya ka bajur na ki babun ki balang ki ba sheptieng yo ka lenti rel kalong ka jing play ya ka jing khang na ka banta ka jing rung kertap ki mender bat ki briu ki banabar ka jala Unang yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma ula keno baka sarkar jala kala yalam bakla halor ka hukum jong ka yin bishar high court hakabay day bat ka jing penyeng yaki kerdop talasi lane ki entry exit points kumbala kadaw hakaany Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016 Dr. Mukul ula ong baka MRSSA arjar khan riu kan la ban long kum ka wei pat kalat ban khang bat ban te la kam ki jingwan rung kerthep jong ki briu ki banabar bat ki menderi u MLA ka North Shillong constituency u ba Adalbert Nongrum ulawan ra ya ka jingkli haying dorbar thau an ka jilla ban kli la kala don em ka jingya kren ban wan ra ya ka article 371 hakani ka jilla Menteri rangba ka jalau Konrad K Sangma ula jubab ba kamshim ladan kanu ka jing ekran ha ka jala halor kani kamat uba Adalbert ula benrap yang ya ka jingkeli da ka ba penken mau ba ka don ka komiti ka ban bishar benia ya kani u Konrad K Sangma ula jubab yang da ka baong ba kamshim ladan kanu ka jing ekran bat kamshim ladan kanu ka komiti ka ban ekran yakani namar ba ka 6 schedule kala biang pura ban ajing yada yangi kirit pa but 4 sngo don kam AA ban ya kren ya ka article 371 Ki nong yalam jongga hinyo trap youth council kila IT daga dorkas sya chief executive member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba shembor lang renja ban ajing mut ya ka council ba ka rukam tungkam tungjam hapo jongka council hi barokwe ka day ban long katkum ki kendon jongka service rules kat kandai span ripuwe ban ha kalenti ka ba khoi basuba klam da pendon kambakla ya ka bor kum ki nong mikman ne ban shutung be an kumbala ja ki snem bala le ya ka bala pau lengba ka CAG report jong snem arajar kat kandai u president jaga HYC uba Roy Kupar Senrem ulai thu ba ka seng kala ajing mut ya ka council ban pentri kampura ya ki kendon jongka the Khasi Hills Trading by Non-Tribals Regulation 1954 but ya ki rules balashna daka council Orang ba shnong jongka shnong Nongsder Ribhoi District uba Jonas Lindem ulapan pau ya ki jing sngo ba kraw but ongru ba ka dor bar shnong kamdon jingtip satya halor ka jingdon jongka karkhana shna kiat bean Kani kalong hadien bagi nong tray jong katanat excise bat ki pulit jong ka Omyam police station kila penlong ya ka jingkenra bat kurup ru ya ka kiat bat ya ki tiar kiat bala shna be ain ha ka wei ka karkhana be ain ka badon ha ka shnong nongsder halor kani ka jingja ki nong yalam shnong kila lum da ka jingyalang ka bakerki bani kren halor ka jingmi jong ka karkhana shna kiat be ain hapo opur sam jong ka shnong bat kerpar ru ya ki bor jong ka ain ban penshitam da ka pateng ya ki bedon kti hagani ka kambe ain
Superintendent of Police Traffic, UK Prasad, ula kentu ya ginong yalam jangka All Meghalaya Khasi Tourist Taxi Association, bakim day ban syukno klem nong rim tang ban syupen tok pria ya ketenat pulit barok kawai, yokingat haka ain, namar ba ka jingkeno jongki gadai ke ba klem ki sabut ne ki saki satar. Uprasad ula ong ba ketenat pulit kam don jing syak liang shano nrei kalong renti ya barok. Kani ke jing pensai jong USP traffic kadai hadin bagani ka association kala keno bagi pulit traffic ki syak liang bat ki knap ya ki kali tourist ki badai na kani ke jela kat bai ya ki kali tourist ki bana Assam bat kumjuru ki kali shimen ki bayeng ha ke juk ka jaka kim shimla le ai mentang ini pai syakimat kubor na kelengkari. Hado ka life way tarik ukelan kot arajar arpsau ki don shispa sau pesawat ki nong tong dok na Gujarat ki badang sa haki patok jongkari Pakistan hakaba shimla don setia ki bala pelaj haus nem bala dep kum ki sau spa life arngut ki bala pelaj kamen shwa kajing syakem kala hiar hakaba tang kendai ngut kila syakem dangshen habaya nujor bat khat lai ngut menshwa. Nrei ke Pakistan kadang bat hadu syiajar shispa new pulai teli ki ling tong dok ha jom ki nong Gujarat. Ka Rajasthan shen kan sapen mi ya ke mobile app ban yarap ya ki nong jengok kai pertai ha ki jing syakri bakongsan kum ki thanat pulit ki hospital ki jaka jengok kai pertai bat kalek kawan. Nalor kata ki jaka sa jengok kenhon ai jing yarap ya ki nong jengok kai pertai ka Tourist Assistance Force hagi jaka bakongsan da ka penbun ya ki nong trai bat ki jing tmu ban penbena ya ki jing shngan bat ki jing penroi ya ki jaka. Ulat ke jela Manipur u Ajay Kumar Bhala ula bisyar benia ya ke jing long jingman jong ka an bat ka sukasan jong ke jela hadin ke jingalang jong ka high level security balayalam da menteri kampo yeng jong sarkar pedeng u Amit Shah. Labatha ya ki he sarkar ban petngor ban pentik na ya ka jinglet jingwan lai lu hagi surok nadu ka pratarik ulber bat ban penstet ya ka jingker kapot ban penklain ya ka jing pahara ka jing bethai bom shabar jongka library jongka tanat economics hapatna university kalawan ra ya ka jingkulmar haswa ka election jit nongkit kam jongka seng kisamla pule ki pulet kila penklan ya ke jing pahra kila sedang ya ke jing toket bat kila pa examen ya ke met yap na ke jing bethai ban le ya ke jing pek pnya kat baki bor sensyar jong ke skul ba ki penjari ya ki lat jing ada ban penne ya ke jing long renti. Menteri Ramba ke India Narendra Modi ula penkesan ban baiting ka haka pule puthi ka jing penroi ya ke sap pat ka koi ka khia ban kentiu ai kam ai jam da ka penpau ya ki jing tmu kum ka national education policy ka jing kentiu ya ka ITI ka jing penyeso ya ka AI bat ka jing penne ya ka sit pule nurse bat doctor ula kentu ya ka jing trelang hapadeng ki karkhana bat ki jaka pule bat ula penkesan ya ka jing hikai ya ki sap ban pen kre ki samla nak benta ki lat ki lenti ha ka perthai. Mentang ini pai syakimat kubur na keleng kiri ke pertai. Presiden ke Ukraine Vladimir Zelensky ulapan pau ya ke jing soksi halor ke jing ikan a jong dangshen bat Presiden jong ke United States Donald Trump bat Vice President JD Vance da ke pau ya ke jing long lakloi jong ke Ukraine banyak keren penbet no kamkloi halor ke jing yete ban wanra ya ke jing yesuk. Ha ke jing to ha ke X ula ong baka Ukraine kalapan kre ban shim ya ke senjam banengkong kentup ya ke jing senge atma hasun beneng bat duriau lada ke Russia kale keliang. Zelensky ulapan benaru ya ke jing kwa jong banya soi ya ke jing yete kular bat ke US halor ki marpok hendo jong ke Ukraine da ke bakermen ban yo ya ke jing pentikina bakham klan hakaliang kalat jinyeda. Kajing yakan an kabadang ya syakmat hagatan mingi jongkari Congo kalak tak jur ya katanat pule putih hagaba palat arajar sanspat teligi skol kila syak penpra nisyak keni no haki jela North Kivu bat South Kivu kabalak tak ya palat 10 million ngot ki kena skol ongka Raisa Malu menteri katanat pule putih jongka jela.
Ki sipai Israel kila penyap ya unong yalam barang ba jong Hamas u Aisar al-Sadi bat sa uway pat unong Palestine ha kapor baki khenra sipai ha Jenin West Bank. Kajing kera kepada ka benta jong ka Operation Iron Wall katmu ban yele Persia yaki kam jong ka Hamas ha baki sipai Israel kila kurup yaki tiar yele bat kam bungut yaki brio ki bala subadon keti. Kajing kera kelawan ra ya kajing penjot ha Jenin kabala pelongi ki brio ban petwir ki jinging yap jing mensau bat kajing yele ke badang yai beteng. Presiden Jangkari Amerika Donald Trump lapan bena ya ke jing khajna ban ai markeliang kapan sedang nado ke arterik yayong dak batmu ya kari kum ke India China bat ke European Union na kapenta ke jing khajna ke bahe ya kimar jong ke Amerika. Trump ula kersian ru ya ke jing job jong ke sarkar jong dak bakular ya ke jingwan pai biang ke bakrau hakaliang ke yo ke kot bat ka jing pun kut no ya katma Ukraine. Ha ka jing kren jong President ka United States Donald Trump. Ki Democrats ki lapan pau ya ka jing Persia ha ka ba ki don ki balami no shabar ka yang dorbar bat ki wei pat ki pong ya ki t-shirt bato resist. Nong mikman Al Green la sya yalam shabar hadin baula pentut ya ka jing kren jong Trump watla unong yalam jong seng Democratic Hakim Jeffries ula kentu ya ke jing don rengkat ke badon buram. Kato kat ningot ki Democrats kila bat ya ki plakat ki batho false kat bau Trump ula kentat ya ki jing ya ki dak ba kentu ya ke jing ya teli haga ba kersyan ya ki policy trekam jong Presiden ke US Donald Trump ula ong haga jing yalang jong ka Congress ba treshitam klemshong tait ban pun kutno ya katma Russia bat Ukraine bat ula yo ya ki dakishin baka Moscow ru kalong ka bala kre na ka benta ka jingsuk ula puli ya ki shiti na President Volodymyr Zelensky jong ka Ukraine hagabau ong baka Ukraine ka kloy ban yakren hapo ka jing yalam baklan jong President Trump. Menteri Kambari ka India S Jaishankar ulai ya kendu ya menteri rang bado ka United Kingdom Keir Starmer a London banyak keren halor ke jing penklan ya ke jing yadai hapadang ki arteli kiri hakaliang ka yok kon bat ban kentiu ya ka jing ya kaliang hapadang ki para brio kani ke jing lai jeng ketemu ban penklan ya ke jing yadai bat baro arteli kari UK bat Ireland. Unong mikmat bakarpang jong ka United Nations na benta ka Syria Geir Pedersen ula penrem ya ka jing kentur badang shen jong sipai Israel ha Syria kentup ya ka jing hirtma na sun bat ka jing hirtma Hamadan da ka bakhot ban sange no ya ki jing penken bat ban borenti ya ki an jong ka perthai ka Israel kala hirtma da ki lingsun da ka batmu ya ka wei ka kenhon ya da sun jong ka Syria ka badan hajan Tartus bat pa ya sipai sya jaka bala pahara da ka UN ha Golan Heights. Pedersen maham bakum kini ki jingle ki don jingma ban pentut ya ka than bat pentut ya ki jing persyang ban yasuk kat kum ka resolution 2254 jong ka UN Security Council. Presiden barim jong ka Peru Pedro Castillo ula syatian bishar halor ke jing keno ba ula persyang ban keni jubor ya ke borsen syar hau benai no pra jong usnem arjar arpuar hakapor ba ula persyang ban penklem ya ke Congress haswa ban penlong ya ke jing tap vote ban weng ya ke sarkar. Castillo ula sya penklem syuki bat syakem usya keno ba ula le persya rengkat bat ki henriungut ki weipat kentup ya ki menteri barim kinong mudui ki dawai ke jing sya set patok ka lai pusau snem ka jing sya weng jong kala penmi ya ke jing ya ki bala pelong ya amduna ya ki sau kendai ngut ban ya kito kilong kimat ko blai